Kubor nakaslem jong unongsan hima. Watla layakren bat Menteri Rangba ka jilla ukandrat sangma halor ka jingdon kam bansnaya ka surok na kongthong sesder UMP ka Raja Sabha Rakesh Sinha uloong bakani ka kam kadang sateng Usinha upun pawi kani ha ka sithi balap ha shu ukandrat sangma menta ka sngi ka khat artare urisau hajar arpuar ha ka sithi usinha uloong ru ba ha ka por buralet cha ka snong maumang ulayat arkanta da ka kjan namar umdan jaka ka bapanya so bat kanu kanu surok baki kali kila banyat shu uloong ru ba halor kani ka phang la dep banya kran ba ukandrat ha Delhi bat na kalyang ukandrat ulak kular bansnaya ka te ka surong na kalyang usinha ula karpa de Menteri Rangba na ka bentaban penyat no shat ya ki kam ki basa khnang ba ki nong sok snong ka dong ka than kinom ma chu e ki jing e bat ki jing jinjar Laban kado bakumbah nyaw tili kisnong ha kathan khat arsnong kimpat don surok wat hadien baka jela kala dap san posnem ginong song snong ki hap banyat kijat kumba ar hadu saw kanta banyo song kali na kong thong